Kashnong mau kapan kabadon harum mau sindram ha kasingin sa jan baladep kalayo ban rakhi ye kajingdap shis pa nyo pesan snem kajing ya lenti jong kashnong nadu balaseng ya ka lapun pho ye kate kajing rakhi da kajing don lang usi em ka ki HADC ba titos W Khan UMLA kamau sindram ba HM Shangpliang runkat UMDC ba Alvin Saukmi Kindia chapang kate kashnong lawan ban bu hai shnong ningkong e da santli ki long yeng ki balaklat no nakani kasla prathai Bakentup ya kalong ying ka kong himai disiar baruba sulo bela ka kong kiri bon deusau baruba hon mari disiar ka kong laki disiar baruba muni pedak kasih kalong ying ka kong thadia nong kenter baruba saru pedak kasih bat kalong ying ka kong kron nong kenter kum kadak ban pensa nam pateng la pateng la teiru da umot sa kan mau ya kabala pli ha kani kaju kasngi da UCM bot pat sa kajing pen kup buram ya ki khun ki ksiu jong ki san tli ki long yeng badi ki dukhat jong ka executive committee ka dor bar shnong Yang siu pa, yang siu pa, ya pi baro hanye minta. Na dulong mi kiri rang ba bancer keting baro ngina. Yang siu pa, ya pi baro hanye minta. Na dulong mi kiri rang ba bancer keting baro ngina. Bangawan ha gani kasnong ga jongpi ba gani kasnong kalong ru kabadan la ga jong ka history balesi ngala banong bagalong kasin ga baningkong yanga bangan yo akong gani ka kabu bangan lej ha kadolo kasnong bakan rakhi ga jingdap snem jong ka jingseng ya gani kasnong ya ganu nu kasnong bun kisnong hagari ka jongi kidon la ka jong ka khana kidon la ka jong ka history henry om judon ba perkhat babu jingmut ban snai ka history khnang ba ki longdien ki jongi kintip menu lasdang ya kanu nu kasnong henry kalong ka basong tenat ya ka jing yu i jingai jong gini kirang ba nong penia jong gini snong gibalawat ya ka history jong ka jingdap chispa nyuk san snem jong gini snong bat yo ro ya ka history jong gi ki long yeng lani ki kur ki paningkong gibalawan ban song snong hagani ka snong ngatharai gani gandai ka nuksa ya ki wei pat ki snong kibadon hagari ka jongi bakal adai kapur baman la kisnong kide bandan la ke jong ke history khnang baki longdien ke jongi kide bantip menung isdang ya kasnong ke jongi oi ka history bakumno kita kibahyeng hasem kilong shwa mun shwa kilawan banseng ya kani kasnong hangni bat nadu ata kapor bat hadu kumbang yu i mentah kani kasnong kadang roy nakapor si kapor bat hadu latam spa teligi long yeng badon kumda hakani kasnong mentah ayup ay kuble ya pi wei long yeng bakani kasi kalong dasngi jong ka jinkmen ya pi bat yengi ru kumjo kumu MLA jong ka mosunram ngaso sarong bakani kisnong mo kapan kadai gawai na kisnong ibadon benta hapo ka constituency jongi bakadai kisnong kabakloy ba banroy ban pau iki kam development bat bandap sispa nyu pusan snem ha kaneka jingwan song takir longshwa ki menshwa ki jongpi ha kaneka than ka jongpi bat na kaleng ka jonga kumunong song jong ka snong musunram
upara marjan para marpar ke jongpi ngasngau sarong banyo yapi kum ki para marjan ki para marpar nawar mapi kum kinong ki perlok nang ne napo senteng bat nang ne napo mau kaphan pilara ya kan nam ke jongpi habon ki rukom ngatrai ngi baro ka jela meglea bat shab bar ka jela meglea ru ngitip ya kata kasap hakabade bat ka jing than khti bat ki daga khti ye ki tiar ki bapher babi penmi bat pipa keleng sodong kane ka prathai